India Mi the channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Daki pengut ki kena school ki layo ban le jale kemen Shakirut wa hakatan Shati Karosia hakan hakate yo beladap. Henry kamde satang ka jing lek ka shuti ban ban ka doni ka jing temu ka bahasa London. Lengba ki nong hika shipai ki ba perta ban aimen sim hadu palat pra pulai ngut ki kena ki ba hapadeng ka arta pra lane kat niosnam ki la yashim benta haka jing yat kejat harut ka dua don bat yashim benta haka ba mare bat parda ka kepo haki jaka siap bat ki jaka ki ba jendong. Ki babun na kini ki pong da ki riam sipai bat don ki bara ki tiasiat ki ba shisha. Kat ba ki weipat da ki tiasiat ki ba shushna penwandur. Ya kani ka jengkilan met ka balakmi bnya da ki sipai ki la shim ya ka benta hakat ma Ukraine ka dei ka benta jong ka rukom ka bakham he apo Russia ban hi kai wat ik khna ren. Haki sap ban pankre ya ki na ka benta ba jing shakri kum ki sipai. Uwei na kinong yashim benta ubadang retam u Ivan Kloshenko ubadang prasnam ka karta ula jubab mardor habala kali ka ka benta ka basa jengken mautam. Kumno ngila kawang ya ki bom granate bat siat da ki sloikai. Ula ong kini ki kena ki dei shibenta jong ka kanhun jong ki kadet bala peniat da ka kozak hakatan rosto ka badon hajan ka put bat ka Ukraine. Balai ngadon hangni ka dei namar bangakwa ban penia so ya kalawe jonga bat ka jing shakri hakatnat sipai. Ban shakri ala kari bat ban long ubaya ini hakakam jonga hadu bakun. Ong uwe na ki kena shinrang ubala kamhe u anton. Kinong kento kum ka seng balai luit halor ka hok jong ki kena ne norma ki ong baka jingbu ya ki samla ling ba ka jing hikai kum ki sipai bat ka jing hikai ya ki haka skul kumno ban bat ya ki tiar ya le bat penun kam ya ki drone sipai ka de ka rukom pen smotu bakla bat ka bakta ya ki kena. Napdeng kinong hikai harosto ki kentup ya u Alexander Shopin u sipai Russia u balaman saw ha Ukraine bat u badang am ban yo ya ka jing sha sumar ka batikna. Kakun pedeng jong u kadai ka wei na kinong yashim benta hakane ka jing ai jing hikai.